Hakasnginyo vote na kabentak election Shakasi Hills Autonomous District Council KHADC but Jante Hills Autonomous District Council JHADC hak arpsau tarik urampang arja arpusan ke kubur ke beloyok lum kalong bana KHADC ubak Pynkhrawboklin Kharjahrin Kyrtong ke Voice of the People Party ulayok ban khor jingjop da khatwai hajan rus pak nai psau vote na ke Mawkyrwat Konstitwensi. Inumlabat klub ketika studi kebentar. Bat hidangnya up dia ke final ke MLA bangin job dan buram. Returning officer for the Konstitwensi District Council election, Konstitwensi number 25 Mawkyrwat in the state of Meghalaya, hereby certified that on the 23rd of February 2025, Shillong Pynkhrawboklin Kharjahrin of the Voice of the People Party to have been duly elected from the said constituency to be a member of the Kyrtong Autonomous District Council, and that in token thereof I have granted to him this certificate of election. Tap da kajing sukmen mar ba hagade kasni kombangi trang ba kajing kala kan wandur hagade ka ri kasi ko bi kajungi mantaru hagade kanti da kajing job don pon jok parti kajungi nagade ka dong ka thajungi na Mawkyrwat konstituensi kade kajing job jong pajba bat gi khmel ti ko pajba angnut kermen ya kajing kala lengba jok kade kajing job jong parti kajungi ni kermen scam in poi be kata ka thong ka pajba urlong ta kalong ba in yo ya ka sansar ka khadar ka khoi ka suba ka sansar ka khadar lese ka banlong jingker khu ya bar olang kam ta ma pengil di district council in warra in perthlani ki an baladon pa dan warra ki an ban perskem syu ya ka jingong trai jugi ka khendau ka siap ya ka khai ka peteng batik ni ka spa ka boleh ul ai ya ka negeri ka be ka jungi tang kata ku be subuh Habatin, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya